ngai ku ble ye pi baro haga kerteng jong tribe nong pen imbe ide jong yu Jesus Christ ki parolok bar ki paramen sim ki bekordor ka kubor step jong gajing ye puson ye ka bangawan ra leng ba jong ni ka por ka long halor ka ni ka phang ye ka bangala ai kerteng ayu me mon yang aban le ye ka bala pencong nong rim kat kum ki kam ki apostol ka lenong ka bakhandai kat khot ka ba henriu ki kiten ki ba ong kum ni haba ula khnyo bat las ngau mayan ula ong atrai ayu me mon yang aban le ki para banget na kabenta jongi ka ni ka deka sngi ka bakerpang ke Christian Home Sunday ka bangili yo ban rakhe man la ka snem ban leng ba jonga ni ka tayo ngam artaten ba bon ki balang ki yo ban sakhi ban rakhe ban pendep ki program ki ba pher pada halor ka ni ka phang ka banga kwa ban wan rai ka jing puson halor ka ni ka nong rim ye ka banga ngalabo nang ba jong ani ka snem ka team jong ka KJP assembly na kamta ka Christian Home kalong ki yeng Kristan hapdeng ka juk jong ka jingkala ki paramen sem ki bakordor halor ka to ka khot Bible ka banga la pule menne kani ka dei ka jingpla kani ka dei ka jingpenpau kani ka dei ka kentien jong ke jingkren jong uwei ubriu ngalaban ong bahaga jing pet jong ko perthai udai ubriu ubalabiang lut la kalong hagabor met la kalong hagabor perkhat la kalong hagabor jong ka jing start la kalong hakata ka burom ka bau yo une udai usol jong ka tarsos ubriu ubalayo e ka jing nang jing start ka jing hikai na ugamelial ubriu ubalayo e ka jing long trai kum nong rom na ka jing her pateng pad ubriu ubah ka Bible ke yatho ba de way na kinong penstam ben ubah khmat e jongki Kristan haden ke jing seng ya ka balang uni ude ubriu ubalapen kala hakashi kalimat ba ya ka jing im ka barim lapen kala shi ka jing long ka bathamai tang hakashi kalimat barkane ke de ke jing jia yo sol haka jing lai jong u Shadamaskos, daga jing temu ban pensitom ben yaki Kristan, daga jing temu ban pensitom ban penyap yaki nombot, ubala don ketiro aki babon ki kep, ban pensitom yaki banget yau Jisu, ban ngam artaten bagane ka jing plajong ne, urat ba, ayu mimon yang aban le, kadai ka jing IT sngur men sem, ngalak ban bo ika, kum ka jing ipuson, ka bauang, long ka mon jong me, sim yang a. Paling baju ni keporang kuat ban yalam jimbut. Bahaba umni urat ba ubalalong unong shon hakawai ke jingim, hakawai ke benta jong ke jingim. Bat hadin ke jingi kendo jong u bat Jisu halenti Hadamaskus luang ayu memon yang aban le. Kende ke jing pla ke jing IT lut sngur men sem. Ban nga perkat sngu i je ke jing khot kerpat ke jong u ke bau Jisu lapen urlang. Ban ngam artaten ke dei keni. Bau Jisu kuayu ko sol on khot no imi kumupol bat kabanga kwa ime banlong kalong banlong unong perta unong yalap unong penbena sigi wepat kumba memel pen chitom ben kumba memel pen jot kumba mela melale ikam kiba kraw hajing yedai persya i Kristan ya kene ka jo ka jing yalan ti men perta mana ka benta jome on tenjo on pensitom naka benta ke buram naka benta ke kerteng ke jong Jesus Christ ki para men sem ki bakordor banlong unong perta kam long ke basuk banlong unong sakhi nglaban kam long ke basuk pad upol hadin ke jing thau thamai ke jing im jong u ula sim ye ke sen jam aba ukli ke jing kli ayu me man yang aban le utrai ula pensai ba men long unong perta men long usakhi ibo apostol Paul ula penpau ikan ni bangangam ngolek rai mat sakhi ban phlayu Jisu hakiwe kala ban long kajing iben kajing ibe ngalap mud ban ong nak benta ban yelap ikan pnahan roi hangi te kabor ula jet ikan galanti ban sya sitom ban long unong phla bar kuwe kajing ja ka pen kan mau ngi ka bas ngoton nak de haka ni ka jo ka kitab kalenong ka ba khan riu kat khot ka ar phra kani ka de kajing ja pedang kajing yal ti jung uban yelap rengkat bat usilas long balaset bendi yaki nakadaw jong ka jing pendok nong jong ki yaki try jong kata ka briu
kabalong kum kanong le bertang habal set bendi ya upol baru silas hasidang sendia kisdang ban yarwai ban yaro pada baki le kum ta ki jingkang jong ke yang bendi ki plewar bat ke bersngau tenat bauta unang ap yang bendi habal le yo i ya ke kabala le udang temu udang perkat imat kini ki kodi kilami Barhaba ladakan ni kajah begini ki koi di ki belaset hapo kajing pejungal da ki lapet no kan long kajing pensitom yang kumbadeban pensitom yaki perkani kajing syapteng kani kajing sngau kajing perkat ke babon ke bawan kajing mujong ula sim ya kani kesenjam bat kata kalong ban sei la kajong ka wait lam ban penyap ya la de bat hamar kata ka por bamut ban sei ya ka wait lam ban penyap ya la de ketin jong blai kong Upol ula perta ada ketin kebajam wat pen mensawi ladi na pangidon hang ni kipara mensim ki pakodor kipara bangej kumang ang menega nega deka tayo ko pakerpang lang nakabentajong kiram peying kristan ngangam artatin bah ka pedang ka juk jong ka jingkela ka bang ngiem sibon ba na kilong ye long sem kristan jong sibon ba ki mensim ki pakodor la bandai na ka daw jong ka jing septing kalak bandai nak jing tulot jong ka jing long breu ha ka perkat perdany kalak ban long nak jing syanya halade babon nangingi pen mensaw yelade hagi jing kela jong ka por hagi jing kela jong ka juk ka bangim kit khot jong kiram peying kristan ki pen mensaw yelade hagi babon ki rukam kum batmu ni nong abdi ki pen mensaw yelade haga jong kha jong man ka bom dadon burom ka balengkar ka balailan ki pen mensaw yelade haga ta ka jing long ka babam sap kajinglong ka bombej bom kenriang ka bombej bom renti ngamud banong pen mensaw ya de da kajinglong kwa burom kwa nam na ka benta bat penhun ye kani kajinglong breu henry hato kani kalong mo kamon ka jong blai hato kani kalong mo kumba ong pol sim yinga long kamon jong mi ayu memon yinga ban le am tarai bau jisu un priang nakabenta jong kini ki eki jing kwa jong kado mar kata kadon kami ngi ban sku tho ban tip ye kamon jong kunran kabalong halor ban ki eki baro mar kata kalong kamon ban IT sngur yala de baka jong ngi ka jong angin khendo ndrei kamon ka jong kupa kumba ong mano ya me ban man kraw ya nga ban man rit kata kalong kamon ka jong ublei ayu me mon nga bang le Paka jing puson lang bajong kani kesni. Pengiyok ban rokhe kani Christian Home Sunday. Ai bo blon yarap yengi. Ba ki kep jong ka jingim hapdeng ka juk jong ka jingkela ki bayalam yengi ka bangin pen mensaw yala de. Ai bangin jet kumbong niu nong roi. He ki HB ka ba sanspa kat kenda jong balang jongi. Kat khot ka basak bong sim yang aku kenrat kikti kikjat bat keman kamon jong kenrat kalong kata ba kikti jong ni la ke da kikdeu kin kedeu be ye kading phna jong jisu kim troi na ka banta ka kam jong ka jing penim bar kikjat jong il da ki yai kin ya lambe ji ki we su chris ngan bread lut yela de tang hame kumon ngan IT lut sngur men sem kum ong pol yang ka ban im kalong chris bat ban yap kalong jing mentoi ken jing imru barok parkat badon nga ai lut hame mamitrai to sensyar le kat ba memang trai kumbale yo obstol pol la pedeng jong ki jing khuslai ki jing len thema ku jing penrong kang par pat ki bakum ta ter sim yang aku kenrat sim yang ayu memon yang ban le ke jing khot yangi bangin ai puson bangin jam ye gani kesngi ka bakrau bakamon ke jong kupa kalong halor ye ki we pat ki mon kalong ka bakordor ban je kamon jong simet maka kata angin keli kani ke jing keli kum kirim pe yang kristan ngam artaten lingin laban keli kani ke jing keli da kebing IT skur men sem yalde ayu memon yang ngaban le ngapen ko ngo ngakloy kum boong obstol pol ngam artaten bangila ban pen kelai ke jing long jing im jongi bangila ban pen kelai ke jing long jing man jong ke jing kristan jongi na ke benta bangila ban long kisah ki kinong perta Nyo i pelen ya ke jing sniu ka juk ka bangi im nyo i ta ke jing kela ki bangi i ken ya lam ngi se ka ban jam la kalong na ka benta ki bahaya ngasem ki marjan marpa ki paranong shnong ki paraba ye trei ka don ka ne ka jing pen mensaw ka jing thumu ban pen mensaw
ai bangapat pingin long kinong perta ublei ukwa ingi ublei umon yangi ban le ban long kinong saki ban long kinong perta habat don kami yangi ban perta ai bangin namdai ban septing ban perta nakabenta ban pelaj im yano reyano nakabenta ban yada yano reyano nakabenta kajinglong jing temu kababaha to ubleun isne ban kerkui gini jingi pusan ngai ba ubleun nang yarap yangi bakat bangin nang jam pen ko ngus ngur men yala de hakamon gajong u bangin roy haki eke baro ubleun isne ban kerkui gini jing selok nakabenta ka burom gajong u amen tongi duai kumni try ngi wan hakajat kedeng penang wan hajan jong mi try daga men sem jong jing sngongo daga men sem jong jing pen ko ngo ya ka ba meme ibit ban khot yangi shaladehi ban long kinong bot jong me ban yarap yangi leng ba jong ni kata yo baro shte yong yo ban shashko di jing hikai ki ba koridor ki jong me ki ba pen kan mau yangi bengin je di jing jet ka ba kata ka long ka mon jong me bengin alam ye khti ke jing yarap jong ni shikiwei hoi kerpang ro bingin IT sngur men sem yelade ban long ki sakhi jomi hoi ke jing long jing im jong ki kum gi brebon sen ngi or ngi ham ngi kolon ngi yai ki jing yai bakla la kalon laduk ki kena bat haduk pelasan larang ba bon sen ngi jet ki jing jet ki ba bakla ki bom long kat kum kamon ke jomi bon sen ngiman ban ai ki kti ke jing yarap bon sen ngi klep ban pen pau ki jing e bat bon sen ngi le ek ka bangi ngiman ye ke ek bangi ngiman ye ke bamem pediang hun nam ar kata kata trai rap ingi ba kum bamem legit kum bamem lekhat ingi sya bangin pen ko ngur men sem yelde ka jing penyai ke jomi om kaman ke jongi andrei kaman ke jomi kum bamem hikai ingi bandua lang ba khon jomi jisu ya rap ingi nam ar kata ini nang yai jam ikipor bidang sa jong ka jing im jongi idua ke bamin isne man yai long lem rekat bat ngi hoi kijing bom la kijing duna jongi a try tu isne ban pen chai pen sngo tho ingi nang yo e ke bor ban sikri ban pen don buro me to sngawi jing khot kerpat ki jongi na bai kini ngi pan ngi dem ha kerteng jong try belong non pen ibe e dia jongi jisu ngi duai amen